Paralok, sa shisien pat nga ai khublei biang ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Mynta nga wanrah biang sha phi shaphang une uwei u jait dawai. Kane ka long kaba donkam na ka bynta jong phi kiba shitom ïa ki jingpang kiba don ha ka bynta jong kane ka dawai. Te kane ngi dang sdang ban saiñ ban shna, bad hashwa ba ngan sa advertisement ïa kane ka dawai, te ngan ïathuh ïa phi ba kiba da dei na sha thaiñ Riangdo, nga la phah wad dukan shatei sha thaiñ Riangdo. Te sa ïai ap bad ngan sa wan sha Riangdo ruh ha ka sngi Ïew, sngi Ïew Riangdo, ngan sa wan beit ha Riangdo. Namar ba hooid, na pdeng jong phi, naduh shalang shaduh shane phi la jngai palat. Te na kata ka daw nga la phah wad dukan shatei sha Riangdo. Te ïoh lehse lada don bok ba nga ïoh dukan shatei sha Riangdo, te nga la wan beit hangtei ha Riangdo shisien shi taïew hangtei ruh. Ngan wan beit sngi sngi Ïew Riangdo, ka dei beit ka sngi Thohdieng tharai, ngam bakla. Te ngan sa wan beit hangtei, sa ïakynduh beit shatei. Te ka bai dawai ruh mynta nga la pynhiar bha, nga la pynhap ïa ka bai dawai namar ba hooid ki don kiba duk kiba rangli ma kim ïoh shuh ban wan namar ba hooid ha kine ki por nga ai ki bilor ba heh te ka kham rem ka dawai. Hynrei mynta nga la shna da ki bilor la jong. Bad nga la pynduna bad nga la shu ong ban donation kumta 500, phi lah ban ïoh saw lane san bilor katkum ki jait jingpang. Te na ka bynta kane, kane ka dei ka dawai kylan na ka bynta kine kiba pang stroke, ba pang tyrsain, kiba khloit, mo, nangta kiba pang shyieng, kumta ter ter. Kane ka dei beit tang ka dawai kylan bad hadien ba nga la dep ai ïa ki dawai dih ngan sa ai bad kane ka dawai kylan. Kane ka dei ka umphniang, ka oil kaba nga la shna hi kumno ba ngan ai ïa kitu kiba pang tyrsain, ba pang stroke, ki tymmen ki kru kiba la ym lah shuh mo ban ïaid, la eh ki thied ki jaw kumtu. Ngan ai da kane bad ryngkat bad ka dawai dih ngan ai bad kylan, phin sa kylan hi ha ïing bad sa dih bad ka dawai kaba nga ai ban dih. Khnang ba ki thied ki jaw ki jong phi kin neh kin jem bha, phi lah ban ïaid ban ïeng, kumta ter ter. Bad khamtam ïa kine kiba pang, kine ba khloit ruh, kine ba khloit, kine ki khynnah ba ïaleh bor kiba phi ïa tyngkhuh, phi khloit ba aïu kumtu. Te phi lah ban kylan da kane ka dawai, kane ruh kam da rem than. Hynrei nga hap ai bad ka dawai dih. Te tang kumta hi paralok, kine baroh nga dei tang ka advertisement, ym kaba nga hikai na ka bynta jong phi ïa kane ka dawai. Hynrei kane ka dei ka advertisement. Bad ki don ar bynta kumba nga ju leh, ki don kiba nga hikai na ka bynta jong phi, bad don ruh kiba nga shu ai advertisement kumne. Te sa phone sa contact ïa nga ha u number ba ngan sa buh. Bad mynta ngam pat ïoh ïa ka dukan ha Riangdo. Hynrei ngan sa ïoh hi tharai namar ba nga la phah wad ïa kiba ha ïing shatei sha Riangdo. Te ynda nga la ïoh te ngan sa pyntip pat ïa phi ba nga la ïoh ka dukan ha Riangdo. Sa ïakynduh ïa nga, sa phone sa contact ha u number ba ngan sa buh ha description. Phi ki thaiñ Riangdo shatei. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video.